Shubor Snem jong Nongsan Hima. Ka Employment and Development Cell jong ka KSU Southwest Khasi Hills District hapo ka jingila musamla forward man nong rem President KSU Southwest Khasi Hills District bat samla Paul Deep Tongwa Secretary Employment and Development Cell hadien ka jing ujor na kibabun ki samla thap jam halor ka jing Sahteng ka result DSC ka ba ki samla kiladap banto iki exam hiki post bapher Naduh ubanay baningkong bat baar jong Snem arhajar arpuar Mentaka singi ka khandai tri orang pang arajar arpusaw Galit banyak kendu yo Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District uba tilingwa uba deru Chairman jong ka District Selection Committee. Hagani ka jingya kendu ka seng kalayo ruban ay ka kot jing thoa mat kala Kyntu joru yo DC wa uday ban Pynmih no Kloi kat bala yang ni ka result kabla Sahteng mentala kumba Snem AA. Kanang makanambu jing A iki samla thap jam mat kanlong ka jing kerku iki nong jong ka district barok kaway. Don ka jing Sahteng jong kibor niat district hagabele ka Resol DSC nakaliang jong seng hi ngin sim ya karai ka bateng namar ngim kuwa ba kini KA kini ai Sahteng kumne mar kum kadong ka than hi ngidon kam ya karoi kapar habarok ya kajing khot jong ka DSC nakamta ki samla thep jam sedang Naduh benai Januari Februari jong Snem arhajar arpuar di hadu menta ya ka Resol jong kani kajing thep jam ni po district jong ni klem 4 ban Pynmih kena kaleng jong seng lek ben kenduk mene mendawa no DC budai ban Pynmih no ka Resol kelang ba kanumbu jing iki samla 4 jam district. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center